Kembali jumpa di Vibro, saya Jason Pat akan ke video. Akan ke video mata dengan tip epi pang kubar light kam sipai. Kepada pok SSB, saya sta sima bal. Kepada jongka constable tradesman. Te shua bangan batai syakmat ngan yaitu shuaning kong ba ki constable tradesman ki tang ki ba trekam pok kajaga sama omde ki ba light duty dan ki ba light turtma. Nek mur kiba terekam hapo jakasa kumba shedja khaps new driver saring penkujing ta gardener tatatar tikidon lakajong ajong baik ki post te baro kita tar post kidon kumba sans pa tame baro kepada itang jong ka constable treatment hapo ke SSB mo te namta kitu ki kwa ban tap namta kini ki post ki bedai namta ki kam ki baterai ki cook ki washerman ki batar ki baro te sampai kini ke video haduk ke bakut ngan sabatai bah ngan yele man pen syai bah tiak patiak te sa ngap mapi pi kwa ban apply nem ban ban apply hi mapi nang sedang te ka jing petip advertisement kelabi nanu ka arpo tarik jong manai me arjar apply mat kan kut ha khat phra tarik jong jun arjar apply ada pikwa ban tap nadum ta phe ban apply no wood sampai du bakut ngan yathu ekisnam ki bro ki jinon kam ki bayre bar kane ki post ma ta ki post ki don lak jong bat phila ban apply tang ka way haban jet ta ngan police wang nei ki number of post ki badan ki number of post ki don kumba sans pa tam ma tama ki don lak jong jat ta karon ka Constable Carpenter kepada Jepang Carpenter kane karon tang shipus jong OBC ketu phimla apna apply Constable Blacksmith kane karon live post te kane kade artli kade jong UR phila ban apply mar UR open ya baro dan Constable Driver bun bhagane ma Constable Driver karon UR karon live khandai tali EWS khandai OBC R punyo SC khatsau ST nhiều te baro long khnai phun riu te lik post kidon hapo ka driver like khnai plus nhiều phila ban yo ha live khnai lan ha nhiều de jong st ma kan mau te ban apply be kane khambun post ba nomor ba phila ban jit tang kawai negin ne phia ban jit choice negin ne mo kan dan sa ka tailor kan sa lik ur sa gardener light lik ur cobbler light lik ur and veterinary artali UR kawain ta ST constable painter constable washerman male only 20 jong UR santali jong ST constable barber constable safai wala constable cook constable water courier male female tu don ada mention mam te pheban page ke nya kita ki post kwa ban tab kum hangne kebun ka cook mill dan live prop so tali ki post bre jong UR mat khadoi tali jong ki ST phaban check bhai kine sale chapo ka website check bhai kine phila ban jit tang wei phila lara phila apply ka driver phinam la shu ban jit kine ki wei phi apply cook ki ta ka cook mla ban apply artli tali kan ma wei ta ma tang ka wei phab jit choice phila ban jit tang ka wei na kine ki post baro ki bla a hengne ki don kuma khatlai ja je tang ka wei phila ban jit ya kanu phi kwa ban tap phab jit ya kata amla ban jit artli lai tali te katulop kadai katno ka starting katulop nam takine kadai ar phuwe hajar new spa kata kari ka starting plus ki allowance e baro tenga thrai kala ban pois ki life ho hajar starting then kakut hadu ki drup khandai hajar plus ka allowance temur kan ko an pois ki new pho prapo kumtai ndala khain lut baro nanong sedong te ka eligibility condition ki e gijinon kam ta kaban kong phi qualify bai kare class 10 pass phya pass be class 10 sejrong ma class 10 pass bai kisim ba class 9 chapo phinom yo wanam kali shuk mar ke bun mai ba kali yo nam yo class 9 am sim bai ye ki bala pass class 9 la da fi fil subject ro mlelei tang bala pass class 9 tapi chwa kasnem katno ka ke jinon kam bai constable driver only for male tang ikisen rang kasnem kalong arpois nem hadu arpnyo tela plus lang bat katukar age relaxation nam taki ST di sans nem kada hadu live for ars nem mo kan mau arpoi hadu live for ars nem
but don kam ek don kam marksheet matriculation phya pass class 10 te phide bandon ni ka valid heavy driving license tangi tar tali kanwa batang ita valid heavy driving license tel da marka post driver ka khamboni tel bhi ko apna apply sa apply kita mau artali don kam pass class 10 marka valid heavy driving license kita artali na arfoedo live asnem te constable wete rinari kane kadai khat pra do arsan plus relaxation klong mai khat pra do life post name take educational qualification grade pass class 10 10 or matriculation examination with science as main subject from a recognized board or university kata matang pass class 10 baik ka veterinary te hangne ki ai hi desirable lada don khamshim yi ki bala don experience 1 year experience in treatment of species of animal ada ki don ma ladam don shimitang class 10 te phap jit choice ba ke ka e ba pidei ban apply te namta ki bakwa ban apply namta ka constable carpenter blacksmith and painter ba iron ba mystery kamta data te ka debe khat pra hadu life post name ngala plus lang ke bat ka relaxation mun khat pra hadu life post name te pidin pass class 10 te namta kan nemo te lada don ki bala lek police bukum carpenter ki don ki bala lek police ki ITI ne kino ki jaga police bala ai jing hikai kila ban produce ka tu ka certificate te lada ki claim lek police lada phishutre hangno ro phyapan ya ka experience certificate phyaban phashna ya utawa phi ai ba ai tre phi phyaban phashna ya ka experience certificate ban pinisha ba phil adapt tre ka ne kam ladap kata atas nem kan kata kod ke experience certificate la ban shina manu manuru maha kata kador di ban shina bakin accept kan so hangne kongom no 2 year work experience in respective trade kata ka kam go fitre la dari mystery dari blacksmith dari painter te phyapan ya kata ka work experience phila ban phatai phila ban yu tama ki dimdon ki jaga sanya kumbalong ba kino gi certificate kan ba pun shisha bu ne la don kata ka experience la tre ban ngi kamta ha ya kibom don bom lek police kibom lek ITI ne kino ki jing jaka penhikai chpang ni mo ya or 1 year certificate course or mo kane la don tanga turum ne la don lang bat kini ki certificate course ba philek pule nam tagi vocational institute to kin apply kin shim ne phi don ka 2 year diploma gila ban shim tang ma phi ben pass pade haka trade test namar ba kini ki don ba ya kata trade test anda la pass ki jing mare ber exam ta kanon dosa ka constable washerman barber safai wala tailor gardener cobbler cook and water carrier kini ki thublang haju te kini ki dei khatphra do ar phonyos nam kan ma wama kini bo apply kani khatphra do ar phonyos nam ngalah plus lang ro bat ka age relaxation te kan dei class 10 pion kam ya kata ka 2 year experience work experience have produce ya kata yon a pan nang no ba phitre ma phi phya phashna ya kata ka work experience ma 2 years work experience in respective trade cooks la phi trade cook kono la bane restaurant la bane any you can produce it safai wala tailor gardener cobbler or water carrier raum te pekum raum te hab ai kata ka experience phi phya pan bai ra hang no ma water carrier phya don bai te ron kam kata lane ki ba pass ki bala lek pule mut ba ki bala lek pule ti kila tipi phap ai ka certificate ba phila don phap ai na da ki mampat lek pule phap phashna ya kata ka work experience kata ne tang ba phapan pass pade ya ka trade test mar ka don ka trade test telak kan mau bai gitu ki jinon kamaro be ka de class 10 pass jinon kamat ka work experience te ke age relaxation nglada batai kan mau tang ka wi ka post pila ban apply la ban apply bun Tesa cek gitu yurung ala dapen ilpa gitu ru kumno ban apply no ban apply kan ban apply online tela ramar kan ke khambun kam ban pendap detail tela da pidon poron pendap hi pilan pendap hina ka phone tama phap de ba pinang ada phimnang mod ba phap lej be support cyber te ka website namanta kan ne kade www.ssbrect.gov.in hangne be phaban check ge ginon kambaro agade ga result agade akan admit card e bro hangne te nda pila de pendap online phaban check mahne admit card download be hangne email e number e hak por phi pendap register de men ai de bobiang khnang ba phinyo e ki jing tip e baro ta
kahaj kan no ada betul ibi kasnem kahaj pej bahai kahaj sengam bahai kahaj no kahaj nak kamanta ki driver kadai 160 cm kan mamoi ya kita gi Meghalaya Shell Tribe ma 160 cm Meghalaya Shell Tribe te nakabanta ki veterinary kadai 162.5 te nakabanta ki wei pada kadai bej 162.5 bej ma tangga ya per tangga driver kadai shispa andrupo cm ya ki wei kadai bej shispa andrupo r.1 cm ndak shinrang tilda pidon ni kene kahaj philap na apply la piduna pinamla banyo ban apply kan mau bahai ni kahaj te kahaj ke baron kam tam haban kan mau bahai kane te nda pila da ban shai gitu baro te ka process ka selection process ka dei kum nu bada ka selection process ka dei be kan kin check choi kahaj kin samare la pas ka jing check kahaj kin boys ka jing mare ka belong 100 kilometer point praspa phe pandep pho ka arab 100 minit te nam tai kan thei kadai 2.4 kilometer phe pandep pho ka khat pra minit te kan mau ba kan dan shwa kata ka physical test physical fitness test ka jing thei ka haj ber ka jing mare ada phila pas kan dan sa ka written examination phe ban thau exam da phila pas e kata kan dan sa ka documentation bat ka treat test kindon be ki treat test mo kumba kapsnyo kin pa kapsnyo kumukuk kin pa syat kumta tertera kita ki post bedai driver rupawanya baro kin don bai ka test ya namta kini constable treatment mo don kam bai ka test nda pila pas kin sedan ka medical verification kumta terter te ya kajaka ka center ngamti bremo ka don kam don Shillong ya kata ngamti bre ngamnang manong mar ka SSB po Shillong kam don remo ayu te kata ka exam ada kata ka jing rally ngamti bre ka don don tang bala la pikwa ban apply phe ban apply bai nomor la pidon sia ka jing thu phe ban apply bai te kata ka center ai ngamtip kan don mar ka Jakarta kam don yo ki penlong hakini ki headquarter mak Shillong kam ta ma te phe ban mar kha po ka to ka advertisement ki claim ai jing ti bai ai te kan mau te sakan mau bhai ki to ki jing petip kan mau phab pandap online ka website jong ka link website itu ngasabu apa description sa klik nang tu like direct pandap ijen kamaro te ngalada ban batai lut baro ge jing betip te don kono ke jing pompat sutu la bi kwa ban shai bha te sa shu comment apo ka comment section te ngan saile ban reply gi ba yahap ban reply bat ki ba shukli ke bom yahap te nganom reply mar ba kabun kam mar sini chatai te wanam soye e tangine gi nyuptip khulish bun